Shubor nakaslem jong unong san hima. Uba lakmen rumboy UMLA ka amlarem constituency ha kabayde bat ka khai pateng uloong ba ka jingta kampat dakta than Henry kamlong shu kumki por menshwa unong wan khai bat unong let khai ru omdash ngan shu habakran chikla pathai kubor uba lakmen uloong bahakilai sau benai menshwa ki don bun ki tiar baka sorka pedeng kala khang persha ban penya nakiwe pat ki kat la kadei na kakat leng sun ne kalintirel ne kiwe namar kumbala tip baki don bun ki tiar bana Bangladesh ki ya Bhutan Nepal bat ki ya na dauki bat kum kini ki tiar ka sorkar kame kam sha shu bat kane ka jingklumar kan kta ya ka yok ka kot jong ki tu ki badan ha ka to ka than shu ulong baka jing bam don kasuk kasan hari Bangladesh kin don bet ki ba persang banrung tu sha ka jela Meghalaya lani shakiwe ki than kari India Henry haba ong kumta ki don ki ba lala banya lingba ya ka khaput watla ki nong apahara kile yala ka jong ka kamram ka jingkta te kam ong ka kampat dakta than Henry kam de shu kum menshua unang u importer dasngai kumbasngai mensua u exporter dasngai kumbasngai mensua bat kumba pitibru bah kitu ki live nai saub nai mensua ki don bun ki tiar ki ba ka sarkar India ka kham persha ban pinjai na kiwe pat ki pot namar bakum pitip baki pun ki mar bana banglar ki Bhutan ki Nepal ki ya na dauki shado sik ado Nepal ado Bhutan baki don ki tiar ke ba sarkar India kam sha shu inga ya tan na po kaner ko ta he te ga no jingkul mar ngan ong bakan nam ta te kamlong habadon ga no jingkul mar kan kta be ya ka yo ka kwat jong gitu ibadon ha ka ta ka ngimla ban len namar ba nakadaw jong ka jimbomdan ka sungsngai hakate ke jaka ta kindon ba ki brew nakamenta ban wat ka jakpo nakamenta ban explore the new horizon ko baong ken prem ban explore ban wat ya ka jaka kamai jakpo ta kin per ki persang ban rungtu na kaneka sya kaneka thain ka jongi sama khalial ne sya ki wepat ki thain jong ka ri India Henry haba ong kumta ngimla ban len ki don hi ki balang successful ba la ban cross ya ke border buatlah ki bor pahra kala persyam ban le ban kam Henry kumong menenga ai khublepat ya ki nong sok snong baro ba ki long vigilant den takadaw pilayo ihi ba nakwe ke por su por wal la kidala don la jan poi jual na jan poi shilong ru kilasha kem be tedeng takadaw kajing trailang hi kadai berankam bante lakam ya kadai kajiban kertep jam ki menderi la kadai ki bahan napo ka ri gedongi ne nabari